bakataru kandai ke sin ke baningkong hakari ke baik ke jengi habangi kajing ia kajang upat ba namar ulas ngot ho ia kita kajing ia lenti ki baki arpau ki life house nem haba ngilaban ong lesi baya ka vote ka jonga ya ka jongpi lathiet da ka dar jong ka pisa tikumno ngingin kintiu ya kata ka ri ka jat ka benri jungi modor hang ni hapo ka ri ka baik jungi ngidan da ki lak ti hato la mo bantiet lo da kita ki spa da ki hajar dei namar kata ka daw namar ya ka clear jungi lathiet no da ka spa ka hajar ti modor kumno penkiu ya kata ka roi ka par ka jungi ngai nguriu blai lingba ka jingni jong ka voice of the people party phimodor lada kamdan ka voice of the people party mentakan longkumno kani ka politics sa po Meghalaya ka jongi phimodor lada ka kini ki party barok hoy ki badan lang mentaki UDP HSPDP ki badan lang mentahan re ki dan kaju kanong rem re ngipat ngidan la ka jong kanong rem ti kamot lah ba ni aingo padayo blay bilang ba kajing pensyai ni aingo I presiden jengi iba aden mila basay mo iba mi siya kngat keleng kari kasi jantia ban pensung tuo ya upat ba bangiyo ya kajing kersyan kabaiet nya upat ba hoy ha kani kapon ngamdan sibun ban keren namar kapon ngidang don arngot kinong keren ki jongi Henry ngawan ban kerpat ipi ya kinong song jong kanong jeri ban ai ka jing kersyan ka jong pi ya I Dr. Batskem ibalong ha ka jing ya kelenti ka jungi ngiyo ya kata namar idan ha kata ka feel kaban idan ha kata ka politics tengi ngit scam namar ilong si siya tau brio badan siya kata ka political thoughts nang ta kong leader tengi ngit scam haba in late siya tay ba in tensyan hapo ka parliament ka jongi bat konjuro hoy kumba ngalayat lenti bat isa singkan ngai ngo hoy ki dan gilong kami na ki samla na ki shlong ki baper haba ki phone haba ki ki lengo ya kita ki jingpoy jong ki scheme ki MP scheme ha ki shlong ki jongki bagi ong bakata post nem ngim jutep bangi kadan kata ka scheme na ka benta ki shlong ki barit ki baria ka mangi hoy kumba isa kumba nyaw 100% ngilaban ong baka scheme jong ka MP scheme kaladan hapo Riboy district but shibon mentah kini ki arsnem kilayo jing mentoy naka MP scheme kaba baru asyikata ngimcu perkhat berkidan ki senong ni ki bangcu tep AA syapang kata ka MP scheme kidang don ki scheme ki badangsa lese kan long ka bakendet yapi onda haba kita ki scheme kinsawan hadin namar balay na makajing klat kandet no jong isa syam lala ban pendap ya kita ki scheme ki basa kan long kajing kerku ka bakraw ladang iyo kita ki scheme ki ba isa inang pensa da kilasa kon no siteng ndrengi kini lenti bakini lengba kajing jiat ka jong pi ya di Dr. Batskem Marbo ba in beteng biang ya kata kalenti kaba isa Dr. Ricky Ejisingkan kaba ilalit nyo in beten biang ya kata kalenti o in bot biang ya kata kalenti ba ita ki scheme ki basa baro ban bot dian biang ban penyo ya ka hok ka jonga ka bajong pi kaba mga bat mapi baro ngimtep baro sikata bangiyo ki jing mentoy ki babon baha na po ka MP scheme tingamdan AA ban ong ditanggani kan jing kerpat sngo baha daga ngingim dan spa ka pau ka hajar banwan banterwa ya pi rengi wan ban syapi syopat ba da ka jing iet banwan ban ai ka jing kersyan ya I Dr. Batskem Marbo te kublai shibun ya pi baro kublai sibun kong phila ay tu kajing pansai yang iki nong song snong hane bat kumchu e kine ki paramarjan snong ki bayawan ban sakhi ban ya donlang hane kapo te kumtai kane kapor ba ngan khot no ya i ba bra I MLA jong ka molai ban ya ya kajing kran Kamu kedem bat keburum nikong nga sublay trakarat hani kapor bat nika janbiet ke pamenta ngaru ke jingkublay ye rangba snong iba penya ye kani ke jinglang hani ke janbiet ke pamenta ha kani ke snong ke jongpi bat ke jingpyang sobha ke jongpi yang i kum ke party bat khamtame ye Dr. Batskem Marbo kum kertong uba ke voice of the people party kala ibit ban semadan ha kani ke kenti ke pamenta ngi soban ai kublay ru ye Miss Janet Sim ibalong kawai na kilong kami
nong ilam ke jongi nak dia ke dong ke than ke jong pi bat badang dia ban ai ke jing kren mat phang nak liang ke jong pi ha ke ka jan miet ke bamta ho ngaru ke jing khublai ya arnut ki samla ki belong ru ki nong ilam nang ne na po constituency ke jong pi bat nang ne na ka dong ribhoi ke jong pi kata kalong iba garlan sun ba kumjuru iba hokit siem bar ka jing khublai ru kalet syaki parlok ki jonga ki bedan dekat bangani kapur adu i babu Bobby Kharbani way ni ki parlok ki bai kai lang nga po St Anthony's College nga sobna ke jing khublai ru na kamta ki parlok ki jonga ru ki bai senran lang hani adu iba dani bat kumju ki bai ru bat kham tam e nga ke jing khublai ru ya i Dr. Batskham merbo pilong ke senong ka ba donbok namar na kamta ka ni election MP by election ka ban salong kamlong ka basuk yau kertong ban poi shaman ma kisnong bat kidong bat kithan kiba hapo kani karui khasi kabayar ka jonga ba ka jongpi idon ko balai pun riu tli constituency bat kalong ka ba e na ka mataw kertong marway ban be shaman ma kidong shaman la kithan andrei hagani ka por hagani ka snong ka jongpi pilong ki badon bok ba i Dr. Batskham idon hangni markhamat ban wan na preng jongpi ban penitu bat ban panru ya ka jingkershan napi iwei ka jikublai ru kalet nak ta jong pi iwei ki nong shnong jong ne shnong ki balawan khnang nadu mane bal ap khamilanti ya ka ne ka jingpchai na ka liang ka jongi kum ka party ban air ka jikublai khamtam e ki tole se ki bamla banwan marmet hangne ha ka ne ka lempung handai ki bapila bani osngo la kalong na ki yeng ki sem ki jong pi na ki jakatrai ki jong pi ka jingkerpat na ka liang ka jong kalong ba to ai wa ya ka skor ka jongpi tang ka to ni kenta ban ngap ya ka ba ka VP ka dan seisian pat ban pensyai ha preng jongpi iwei ngadap da ka jingkemen bar ngadap da ka jing soskem bandon ha ka ni ka snong nong juri bat khamtam ha ka ni ka constituency ka bai ka jongpi ka umsning constituency o ka mawati constituency bat nga ngetskem ba ka jingdon ka jongi hagni ka por om tang ba ka ai mensi mi pi om tang bangiwan ban pensyai ha preng jong pi henry ka jingwan ka jongi ni ru kum kinong people party lakalong ha ka MP election lakalong hagni ka MDC election ka bladem pilong ka nuksa bat pilalong kita kibala pediang ya ka nongrim jong ka voice of the people party walada ka jing sedang jong jia leti ka jungi kom ka party nglasengi ka party yu arpuwe kat kanai tarik November ba ka jia leti jungi kom ka party idang ya tan kumba saus nam shiteng ha ka jia leti ka jungi hendoi nga sokmen bawat ai jia leti ijongi ibatang khendiat pila kloy ban pediang ya ka ni ka nongrim jong ka voice of the people party kaba hakipor kibala litno siapa ka voice of the people party kan wan larang ya keren ya kenika politics jong voice of the people party ka politics ban ya khun ya election kan pisa ki babun ki ong pinship sap ai kai ka por ka jong pi bat pinam poi shano ru kata dei ka bangi yoso bar ka judon ru ka jing so thu ban hiar sikni ki temri boy kalong ka bae ban wan da kenika nongrim jong voice of the people party kanenga sokmen bat ka supen pau ka jing sungo ka jonga na kamta jong PBP bat khamtam na kamta kani ka constituency mauhati ka bawat apreng ki jing khon ki jing ale ki babun ki bor ki bat persyang ban pentame ban yalam bakla ya pi upai ba hendai pila peni ya ka jing long rang ba ka jong pi pila peni ya ka jing start ka jong pi bat pila peni rukum ki pai ba nong sunong jong ni constituency ba pilong ki briu ki bi o ki ba ben bat ki ba donru ya ka jing ket khli na soban ai ka jing khublai na kaliang ka jonga na ka ta jong pi iwei hoi sai sien pat ngamla ruban klet bagane ka constituency ka ba i MPB jungi le sing la panong kani ka wei constituency ru kani ka wei ka badan hasenda jong ka donut ka jong i MP iblalet no haswa jungi bat ngi so banong ba na kaliang ka jungi khublai shibun ya ke baro ki ba pi pilale iwan ka jong pi pai ba ni por na kaliang ka jonga ngandum da sim than ya ka por na kwa man ai ka por ka ba khambun ya Dr. Batskham merbo iban pensyai ya ka nongrim ka jong i bat ban pan
ya ke jingkesan ke jongpi hakani ke por ke pemerintah ke voice of the people party nadu belaseng ya ka ken mau ngidon tang artli ke nongrim na kalian ke jong voice of the people party bade hello jong ni ke artli ke nongrim habang elect nadu basdang la kalong hak arpulai election la kalong hak arpsau ke MP election la kalong hak arsan MDC election la kalong hakani ke kenti ke pemerintah na kamta kani ke by election ke MP election sitang samoy da ke jing klat sendet jing MP be jungi ngi wan khmat jong pi pai ba kum ke party ngim don nak wei pat ke nongrim kum ke voice of the people party ngi don tang artli ki nongrim ki ba khmat jong ke voice of the people party ke nongrim ke baningkong bat ka ba khmat ha ke jing sha bang wan nak ni constituency ke jong pi ngam dong kam shu ban kren namar pila pen da ki kam ki jong pi da ka ba pi ai ke jing keshan ke jong pi ke barat ba la kalong ke MP election la kalong hak MDC election ngatip baga nongrim jong voice of the people party kala shang happy bat ngam artatien baga nongrim jong voice of the people party kan long snam hapo ka jingim ka jong pi iwe baga ta ka nongrim ka baningkong bat ka ba khmat jong voice of the people party kadai kata ka mangiong kata ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba na kalian ka jungi ngin nyai kren ya kani ka nongrim ka jungi hado ka arpo pra election ikwa bakani ka nongrim ka jungi kada long snam om tangani ka consensus ka jongpi om tangani ka shnong ka jongpi ringi da kwa ba hapo kani ka rui khasi ka ka jonga ka jongpi hapo jongani ka jala ka jonga ka jongpi kani ka nongrim jong voice of the people party kan long snam but om tang bakan long snam hendai nga ngets kem ba kani kan nongrim ka jungi bar kan nongrim ka jonga ka jongpi kan dei kata ka bangin yalam lenti om shu tang ni ka rui ka jonga ka jongpi lani ka jala ka jonga ka jongpi nganget scam bangin long ka nuksa na ka mata ki jala ki pamarjan bat na ka mata ka rui baro ko wei kata dei ka nongrim ka ba khamat jong ka voice of the people party na kalian ka jungi nginget ba om dan na ka wei pat kalat om dan na ka wei pat kalenti ka bala ban kentiu pat ka bala ban khlie pat ia kani ka rui ka ba ka jonga bat ka jongpi lat na kani ka nongrim bakata kalong ka sinshar khadar ka bakhut ka basuba nagalian ka junga nadu pasang ka jia inti ka junga tipo mulai arpulai ngala kerennya kani ban ngalong ladangi kwa ban penbet ladangi kwa ban penkhut ka ban sedang nang te najrong ka ban sedang nang te najrong na ka sinshar ka khadar balada ka bet nang te najrong ken mau ka bet thon shadu shapo handai haba ka kenriang nang te najrong ken mau kat nang poi sapo kata kanang kenriang badai kata ka bangingi yoi hang ni ke jela ke jonga ba ke jong pi o kini ke ski keladon kaptu kini ke report ke bami ke bangi yoi ling ba ki kot kubur ka bala peni ba kata ke jela ke jonga ba ke jong pi o la kentup ya ka ha kata ka thup kom ka wei ne ke jela ke ba kiu step tam hapo keri India barban batru ke kerdan ke ba sakmat tang hadien jong ke jela Assam la report dah segap ia kata ke jela ke sini banong ka wei ne ke jela ke ba kiu step tam hapo ke ri in kuma larangi pai ngi pet sakadiang sakamun ngenong larangi perkhat ya ladi simet mapi ke besong hang turu dah segap banong ba ke jela ke ba kiu step ha ke benta baro le singi la banong ba ke jela ke ba ki babun ki nong song snong ke la biang ke la bet ke kamai ke ji bat ha ke babun ki benta kat sabapai kamut ladon ke jingbiang renti hapo ke jela ke jengi Henry ke basosi pat kalong kamlong kumta batang hakikat to kene ski dang menta ars ngi lai i pat ya ke wei pat ke report ke blami barkade ke mat ke ba ke voice of the people party nadu basdang ngiong nakaliang ke jengi kum ke party habangi wan shu pai ba kidan artli ki ba kum ke party ngiong lada upai ba open cup ingi ya ke bor ban sisha ni ke jela ke jengi kani ke ki mat ki ba artli ki ba khamat ba ka voice of the people party kan shimkhia ba kata kadai ke pule ke puthi bar ka ba arpat kadai ke koj ke khia pai ba nyim dei ban klet ke jing treistom ke jengi ke jing bela ke jengi ke jing pelang ke jengi ya ke kamai ke ji ke jengi bon sin wat ladang la treistom wat ladang la pelang ya kata ke omsep ke jengi ban bu na kamta ka bha kamet jong ka yeng kesem ke jengi nam ta ki khon ki ti ke jengi bon sin kata ka kamai ka ji ke jengi ka letno
sya ka bide bat ka pule ka puthi jogi khun ki jungi bat bun sien rupan ka bamlut ya ka kamai ka ji dei ha ka por ka bangi mat ya ka jingpang ka jingstom ha ka bangi hap ban let ban bu la ka long ki ba ek ki ba thon ki jungi la ka long ki khun ki kti ki jungi hapo ki hostel ban pha sumare ki kini ki artli ki banta ki ba ka voice of the people party ka kwa la do pai ba open cup hangi ka bor kire ki artli ki banta ki bangi kwa ban pelet jimut namang ni skautu ini ka wei balada ka kot ka khia bat lada ka pule ka puthi kalong ka tak mangyong tien pareng ka balong affordable lani kum ka sarkar kala ban ai ya ka jing sakri ka bapaka hakini ki artli ki banta klempet kan kentiu ya ka kamai ka ji bat ya ka yeng ka sem ka jonga bat ka jongpi bat ka basosi ikini kisi ki bamenta bangi i ka report ba kumnu ka jela ka jonga bat ka jongpi ha ka widei bat ka pule ka puthi na baro ki benta haba pet ka pule ka puthi ka jela ka jonga bat ka jongpi ka don shatraidu oh hoy ka don ka report ka bong bagani ka jela ka jonga bat ka jongpi ka de kata one of the fastest growing state bat haba pet ya ka tu ka report bat ka jingbatai ka juki haba ki wanra ban ong bagani ka jela ka juki ka de kata ka jela ka weni ki jela ki ba kill step la pelet jingmut ha kita ki industrial output ki ba mi na ka de ka jela ka juki bat kumju rupan ki pelet jingmut habi de bat ki infrastructure kata kalong kalenti ka singkien nang ta ki jingtau ki building ki babun jan la shimna kita ban ong bagani ka jela ka juki ka de ka weni ki jela ki ba kill step hapo kari India ndai pai ba ngaskwa ban wara kamat jongpi ni kapor ka bamta hatu lada ka jela ka jungi kala yo yang takanam kum ka jela ka bakio step one of the fastest growing state in India hatu kala kiyo mo ka kamai ka ji ka jonga ka jongpi hatu kala kiyo mo kata ka standard of living ka kom im ka jonga ka jongpi ndai ladangi pe watang nala ki jong ki yeng ki sem ki jungi ngin skothu ba kamlong kumba kila om ba ngila kiyo haki benta baro ka jingkiyo da ki jingtao ki lenti ki singkien ba kino ki jingtao la kalong ki building kamde ki jingkiyo ka jonga ba ka jong pingala ban ai ka wei ka nuksa ka wei atli ka nuksa ka ban pensu yang abad ya pi ngatrain tempat klet dangkat tu ni mentala jan shisnem kani ka sarkar MD kala wanra asdan ya ka finance minister siapa kani ka jela ka jungi ban pli ya ka wei ka shopping complex lani ka shopping mall hangtei hapo pulu ka bakilasna ha ka dor ka ba shispa klurtam kata ka supermarket ni ka shopping mall hendai ka solingo golong ba ladep ban pli mentala jan shisnem hendai tang ka wei ka dukan pat don ban ompat syamlala ban pentelun lani ban pentrekam ya ka tu ka shopping mall hangtei hapo pulu atau ka dan jimat atau ka kintiau yang abat ya pi ngawra su ka bai ka nuksa sang ni ka dong ka than riboy ka jong pi da pilet hangtei hapo nong po constituency hang to po ka snong saiden ka don ka wei ka yeng ka building ya ka ba ka sarkar ka sna kerpang balong ka yo de dokha la pleka la ka tu ka ni snem pat ba la de ban ot ribbon ya ka tu ka yo de dokha hang ti po saiden hapo nongpo henry hadu menta mene pai ba katu kayo kam sim la trei kam henry kai ka bangila ban sutu kalong takat ni la kalong kayo po pulu uba pentrei ubala kamai nang tu ula kamai bat ula yonong nakabasna iya katu ka shopping mall dan shopping complex hapo pulu bat ladangi ong ya ketika fish market hang ti po saiden nongpo ule si ubayo kontrak ya katu uladat bansna bat ulayo nong ubatrei ne ya bakan do pai ba hatu kal ai ka ji sakri hatu ngi yo nong nak ta ki jing thao jo ka sarkar pai ba em yem sem la yo nong aa ru em wat ya kalenti singkien ka babun hapo ka jela ka jonga ba ka jopi ken ma pai ba ngim de ban klet ki babun na kalenti singkien ki ba ka sarkar ka sna hagni ki si ki ba mata ki babun na ki dai bala shushim dakaram bat ngim de ban klet haba syam ya karam haban penpai ya kata karam baram le tang haban penpai barabangi penpai ta karam ni haban siru bat kasut pat ba bat manu banya ba banya kit
ia kata karam hapok kejela ke jong apa ke jopi bat ngamar tetien kini kin wan hap hakit terpeng ki jonga bat ki jompi ong yi kumno ki ot ki pajba bat nakaliang ke jonga ngalara wat hapok yang dorbar tawan habang alap bagi babun na ke konsensi ke jonga kilawan ot kilawan nam habi de ke jingkiu jong ka bailan ka bangamla ban mudur na ka siajar tingka na ka khatsan spa tingka ka poi sadu rio hajar nyo hajar pra hajar pajba ban mendai kata dan sibun ki baka sarkar dang ki ski yi kumno wat ka sarkar jong modi baro sikata ka don ka thama baru ang umlele bar ki khamsem la penkiu ya ka peniang hapo kani ka rui ka jungi balai tang ban penbiet yu paiba namar ki don south league election ha ki south league ki jela ha kata ka por namar ki sothu lada ki penkiu yu ka bai peniang ka sakta ka vote ka jongki andai paiba ngi tang mar sungkut ke election ke baja minta balik the peniang laban perkat cispa sin ban sei ka kali mentaru ha perkat ka dor jong peniang kala kiu kan san lada ngambak la kumbah nriu lani nyau tingka tang hadian ke election dei nama kata daw ngim dei ban kemen wat haba ka development kawan hapo ka konstituensi ke jungi hapo ka jela ke jungi hapan slotu mano bay onong haba ki pentrei ya kita ke development bagi hap atau kaya hap niam ka bobon sia na bangi pet ke development ke bawan hapo ka jela ke jungi ka pisa bat ka kam ya hap ka pisa bat ka kam ya hap bat ni slotu baka bobon na ka jinganong la ket de kita ke biok ban pentrei ya ki kam ki ba pher hapo jong kani ka konstituensi lani hapo jong kani ka jela ka jong apa ka jong pi de halok ta ki nong rem pai ba ngi kwa bo pai ba om tang jong ka nong juri kani ka snong nong juri ngi kwa bo pai ba jong ka mauti konstituensi bat jong ka jela hi bar koi ulong upai ba ubastan bangin da pensiong nong rem ya ki baro ki kam ki ba ka sarkar kale ndai bangin sya ban penbi hakani ka sarkar hakani ki ski ka ba menta kani ka sarkar kan pensiang ban penbi bat ban pentabi yang bat yapi bat pada ngila jiok sko bakumno kita ke bele persya ingi ki wei pat ki badan po ki political party ba pher bat khamtam na kata ka political party ka basensyar po ka jela ka jonga ba ka jong pi bon sien ki ben ki kho ya ka voice of the people party ba ki nongilam jo ka voice of the people party da ka bi ong ba o ka VVP ka dai tang ka party la surat kata ka jing ka tho ka bang yok sko na ka wei ka Porsche ka wei pat Nui nakaliang jongi kum ka voice of the people party ngiyong. Ngim leran, ngisim pemania ka, kum kata ka nambat ka burom, banong bakade ka party ka bahla surok. Nama nakaliang ka jongi nado basdang paiba, ngashkwa bang perkenal. Ka voice of the people party, ilaong nado basdang, kandai ka party with a difference. Kandai ka party ka bapher, nakiway pat ki political party, baringilaong yu paiba, baka voice of the people party, kanong wan siya upay ba tang haswa jong ka election ka voice of the people party kala kular yu upay ba manong ba yu upay ba ngindon ha senda jong upay ba ngalingo ba kita ki political party ki ba keno ba ka voice of the people party ka party ka ba shula surap ka balik na ka way ka yo sa ka way pat ban shula surap na kini ki ba mantapan ngalingo ba kita ki jo ki political party on da kila dongkam maki peleng maki kiwan hela kiwan kerkat hapo surok ki kinwan supai ba tang hapor baki dongkam yapi padba kinwan hela hapo surok kinwan penbit yupai ba hapo surok tang da ki dongkam maki padba ndai ka voice of the people party gong om tang hapor ka bangi dongkam ka bakum kani hendrei hakanu kadu kapor kabau paiba udong kam ya voice of the people party ka voice of the people party kan mi madan na ka batau paiba bat ya kata ka voice of the people party na kapor sa kapor kami om tang ban keren ya ki mat ki jura ke bakata e kari ba ka jat man riu hapo yung dorbar tawan om tang ba kami ban keren bat ka sarkar ki babun ki benta bat ban pha ki jing tho ban pen pau ya ki jing so khya ki jungi ya ki mat ki bakata ya kari ba ka jat man riu Henry ka voice of the people party ka om wat la dongkam yaka banmi syasrok hamadan ka voice of the people party kalolong lakre ha kanu kapor bat ngi sokmen baling ba ka jian ti ka jungi ngi sothu bau pai ba uyu i ya ka jimot
bat ik jing temu jong voice of the people party bat ngamar tatien bau pai ba om tang ni kasinong ke jongpi om tang ni konsensi ke jongpi ni pai ba kelengari unai ke jing sian ke berat ba ya ke voice of the people party kan mau kum ke party ngilong ke voice of the people party kadang don pedeng jong ke jing ele thama ngim pat job pai ba ya ke thama ke voice of the people party na do bas sangika ngila penbra ya ki lightly ki thama ki bangi aware bangi khot yu pai ba kelengari banong ali ngin yale lang ya kani kathma ali don dekat ke voice of the people party ban ya khun ya kani kathma ka ba so thu ngi dong kam ban job ya kani kathma ki lightly kathma ka ba voice of the people party kala penmra ka baningkong kathma persya ya ka bamsat bampong kathma ka baar kathma persya ya ka jingdok bat kathma ka balai kadai kathma persya ya ka jing le siliang khamat kita kini lightly ki gay ki ba voice of the people party kay aware yo pai ba keleng kari ali ringkat lemba ka voice of the people party ngin ya khun ya ka jingdok ngin ya khun ya ka bansap bampong ngin ya khun ya ka jingle siliang khamat ka bang yo i hakani ka sarkar ki belalit no baro sikata bar ngamar tatien ba khin ya don ringkat bat ngi namar nga tips kem ba pi don ya ka jingket kli om tang la di simet ndai pi don ru ka jing kli nagam tak lawai ki khun ki kiti ki jongpi ka voice of the people party ka nongrem ka bakmat jong ka voice of the people party ko mangalong ka tang artli ka baning kong galong ban wanra ya ka sinsar khadar ka bakhut ka basuba om dan nakawai pat kalenti pat ba om dan nakawai pat kalenti ban penbet ya ka jing riang jong kani ka jela ka jonga ba ka jongpi lat na ka sinsar khadar ka bakhut ka basuba nagalyang jungi ngin yai perta ya kani ku kubur ya kani ka nongrem hado bakan dalong do long snam nado ki hep ke barat hado ke wala samla bat hado ki temen kan long do long snam hapo jonga jongpi bar kan nongrem ka baar jonga voice of the people party kalong ban yada ya ka hok long try ka jongi kum ki try ri ki try muluk la kalong ha ka tien ka thliet ka khando ka siam ne ka nuk ka benta ka voice of the people party ka ong ka jat ban riu khasi ka wan khamat ban ke bat ban yada ya ka hok long try ka jungi ka dei kata ka ban wan khamat du jong ka voice of the people party ka ba so si ki ba menta yoi ba kumno ka sarkar ka le ben e ki parro ki parsnam ki jonga ba ki jongpi khamtam ki ba song ki than border na ka wei ka posh ko ipat om tang ba ki parro ki parsnam ki jongi ki do no e ka man siam ka ba kodor ka jongki hnrei ki do no ruwat ya ka kamai ka ji ka jongki ki bril ka song apo ka border ki song bai da ka jing sir na ka wei ka ski sha ka wei pat ka ski na ka wei ubnai sha wei pat ubnai na wei usnem sha wei pat usnem kim tip pat ba ha ka no ma ka por ba wat ka jaka ka bagi ki song kila ban sha kni no wat ya ka jaka ka bagi ki song ba kala urlong ngoi ba kumno ki para penar ki jungi ki wat ya ka lingkha ka bagi ki julai rep ka balong ka pleng ja ka jongki wat ya kata kala syakta pat ba reng yi kumlo ka sarkar habran ka jinga ki jong ki sama jong kinu ki riu pat ba hapo kanong ba shlong ka sarkar kam pertut ban pendokam ya ka bor ban nyom ya kita ki badawa ya ka hok ka jongki pat ba andai ka ba sosi pat kalong bagi parro ki parsnam ki jonga ki jongpi ki bamat ki jinge ki jaka border ka sarkar kamla ban ai ya ka jing singan ban yada ya ki pardo ki parsnam ki jonga ba ki jongpi o gini ki hadian ba ka voice of the people party nado basdang ngi kren ya ka jinge jo ki pardo ki parsnam ki jongi ki badan hapo ki than border nei nagalyang ki jong sarkar kam sim khia kadai hadian ki jinge ki jingja ki bayu i komno ka sarkar ka ong bangin pha da kita ki SF10 ban ai ka jinge da ya kita ki pardo ki parsnam ki jongi badan hapo border andai pai ba ka ei ka bangyo i ba wat ada ka sarkar kala pha ya kita ki special force 10 hamtai kita ki jaka border andai ba khat du kemla ban le ei kata ka dei ka sarkar ka bangi yo ban nge scam ba upai ba on so thu ya ka sarkar kam dei shu ka sarkar ka bang mentah dei ka sarkar ka sinsar prasnem hapo ka jela ka jonga ba ka jongpi bara kini ki prasnem ki balik no
pai ba la pidai ki nong song ki basta penlap bagani ka sarkar ka fil ki benta baro kadang dia panai ka nuksa bini ba kapule ka puthi kani ka sarkar ka mla shu ban keno ya ka sarkar ka bamin shua namar kala dan prasnam kala sencari ni ka jela ka jonga ba ka jong pi ndai hakini ki prasnam pai ba kai ba ka sarkar ka lale kamsem lale ai ruem dang mene jamit ngadang wan berung ha ka school ka ba ngang la pendep ya ka kelas 10 kelas 12 ka jonga nang tei na po government boys high secondary school habang ilai kendu para khna ki ba pas na po government boys high secondary school ban ya kendu bai kinoi kai ngalalek ate po school nganong pi pai ba i sangsot haba pet ya kata ka school ka bangayo e ka jing start ka jing nang jing start ka jonga ba habang i ya ka jing jat ratai ka jing bambiang kata ka school sarkar kabaran ne po ka jela ka jing ngong kala dei ba ka jela ka jing kan her syatrai kataru ka government boys high secondary school kabaran hapreng jong ka sor shillong ya keren ya ka government boys high secondary school kabaran hapreng jong ka sor shillong larang ya keren lei ki wei pa ki school sarkar ki wei ngamla ban batai ka jinglong jingman jong ka ki school ko mangi i na kapor singapore ling ba ki social media ya ka jinglong jong ki school syaki jaka nong kendong hoi katu ka dia snem ki balik no layo ya kalat ban lei support Delhi para hamba polis sa Delhi kadang kawai kasien ka bang layo ya kalat ban rung sa ki government school kabadan hapo nong ba Delhi para kapor ba ka am admi party ka Sinshar hang ti hapo Delhi nganong kamat jong pi pai ba habang rung kita ki school sarkar hapo Delhi kala penkendet yang hoi ngala jiok sko pokot kubur ba kata ka jing penkeladur ka belawan ling ba ka am admi party hang ti hapo Delhi habari ba ki school sarkar kajing penkeladur kalong hadu ba kita ki bapa ya ki kun ki joki se ki private school kila say no na ki private school bar ban pelet hapo ki government school ngasio sno ba ngasio yo i la kalong hapo TV la ni hapo ki kot kubur henrei dang kumba system steng mensua nglayo ikalat ban let ban rung ha kita ki school sarkar hapo Delhi ngan ya tu ipi pat ba kala pelingonya habang apet kita school habang ini jor pak school kita napo kanong ba shilong kadang la shibon ka school sarkar hapo Delhi wat iki top school hapo kanong ba shilong hado kata kajing keladur kabawan hapo kanong ba Delhi handai hapo kajela kajonga ba kajong pi pat ba kila ban kok sanspa ba kok ngong ngide ban long kinong song snong ki bastat mo pen kai ka baja ngem no kamanong larang ya keren ya kajing hiar ya kajing hiran joga jala ka jonga ka topi manoban sotu kamba lat na pigi pai ba ki ba mat ya kajing e ki ba trei ki ba kta ki ba bela ki ba rep pen sotu ya kajing e ba pen sotu ya kajing duk jonga ka jala ka jonga ka jong pi haba manga ba ma piru ngi duk kalong ka balingo ba ka ba pen samut yang ba ka jala megalia kadai ka wei ni ki jela ki baduk tam hapo kari India ka jela megalia kadai ka wei ni ki jela ki baduk tam hapo kari India nengi i ba ki ni ki sedam ki badang sulet ba kumno ka jela megalia kadai ka jela ka wei ni ki jela ki baduk tam nengi yo pat yo chief minister wei ni ki chief minister ki barus patam hapo kari India pila ban sotu pat ba mo chief minister wei ni ki chief minister ki barus patam hapo kari India kat ba ka jelapan kadai ka wei ni ki jela ki baduktam hapo kari India nga jua ka ni nuksa ngom hatu psiulak ya ka longing ka bau kupa udai baruspa ki khon pat ki baduk ngampat julap ya ka nu longing ka bau kupa udai baruspa ki khon ki baduk ha baruspa kupa ki khon ru ki ruspa alam dai ha ka jela ka jonga ba ka jong pi pat pat ba ka jela ka baduktam Chief Minister par udai wei ni Chief Minister ke barus patam hapo kari India. Di nama kata daw ka Voice of the People Party ni kenti ke pemata. Kawan kamat jongpi pat ba ban pensyai. Hot don ki ba kentho banong ba Voice of the People Party kanang tang ban kentho. Ngingim dan pur ban kentho. Nengi skwa ban wanra hapreng jongpi pat ba ban pensyai ban yathu hapreng jongpi ya ka jing sisa. Kom ba kalong. Kasong api pat ba ban yet ban wat ban suturu lengba ka jingem ka jongpi ka ba manlaski ha ka kerdan bar ka jinglong ka ba kumno ka jala ka jonga ka jongpi ka don
da ka bangi petchua ya ka jingim ka jongi shimet kai ka jinge ka bangi imat ha ka trei ka kta ha ka lek kawan ha ka pule ka puthi ha ba pang ha ba sitom ha tu ka dai ka jela ka blakiu lada phi tho na kita ki jing kenduk ki jongi ki ba man laksi kan pen so thu ya phi pai ba ba ngi kum ka jela ngi dang sa din ha ki babun kiliang ba dai na mga tanaw ko voice of the people party kong aling ina trelang bar ka voice of the people party ho ini ka kenti ka mamta yawan kabat jong pi pai ba ban penitu bat ban terwa ya i Dr. Bats Kemerbo kom uta u kertong joko voice of the people party bat ngam artien uban salongru u MP jong ka judgment rio seisian pat hanong ba Delhi yoi nakaliang ka jonga nakaliang ka jongi kom ko voice of the people party ban nakaliang ki nong song snong jong ka jela bar kham tam na ki nong song snong jong ka ri ka jonga ba ka jong pi ngi songu ye Dr. Ricky AJ Singkan iblalet no haswa jongi ho ang solingo na mga kenmao ha kapor kabaga voice of the people party kala penmanaya ka kerteng jong Dr. Ricky AJ Singkan kibabuan ki ong baga voice of the people party kala bakla bansay mo kiong kala bakla bansay uti kurtong ujame mo bat undumlom hangti hapo Delhi odang ni kibakren ben ye MP jungi ha ka tu por manong ba o pinpa yu pra spo Delhi ule yu pra marwi po Delhi sang bun syong kendong ban kata saot ban kata mau hadu kata ki kren ben ya ka voice of the people party and ka voice of the people party nado pasdang haba ka sayu kertong lagalong ka MP election arpo arbusal lani ka ni ka by election ka bamenta arpo arpunrio ka voice of the people party ngong kam shimla say kita ki kertong namadan namadia na lenti na singkien bara mangi sayu kertong itip kai ka bong ni u kertong ujongi ondo la poi Delhi ya ka ei ka ba u unle ya ka ei ba ka party kan batha bat kum mangilaong hak tu por habang iwan menterwai Dr. Ricky AJ Singkan na preng jong pi pai ba nakaliang ka jonga bara hari ka genti ka ba mentaru ngom habang iterwai Dr. Bats Kem nga so scam ngatip Dr. Ricky AJ Singkan na tu por bar ngatip hangani ka por ka mamentaru Dr. Bats Kemerbo ngatip ya ka jingla ka jong i ngatip ya ka jinglong ka jong i bar ngatip ru ya ka nongrim ka jong i bar ngai martatien kumba ka voice of the people party kong habang ipa Dr. Ricky AJ Singkan hau arpo arbusau bar hani ka kinti ka mamta habangin pa Dr. Bats Kemerbo syati sepo parlimen na po Delhi ngitip by Dr. Bats Kem kumbalong Dr. Ricky AJ Singkan habakin let sepo parlimen ka voice of the people party kaong ngitip bak ai ka kamram ka bakiken pendat kum kita ki nong tawan ngilong bahabak yo ya kalat ban kren hapo yin darbar tawan po Delhi kin ra ikimat ki isu ki bakta ya kari bai ka jat ban dia ban pensno hapo kari India barok hubai ban om takata bakum bakalalong Dr. Ricky AJ Singkan ngilong bahai Dr. Ricky AJ Singkan na tu por yang klepat ya ka nam bat ya ka buram jo ka jat riu hangti hapo ka parlimen hapo Delhi baringi so kemen pai ba pilayo i dalaki jogi keman pilamat bat pilayo i pai ba bakumno Dr. Ricky AJ Singkan ila rapat ya kanam bat ya ka buram bat ilong ka sur jo ka jat riu hangti hapo Delhi lakum ba khasan arpo arsan tlikis nem pai ba kari India kam yo so chu ya ka sur jo ka jat riu hangti hapo Delhi nangi so kemen lingba Dr. Ricky AJ Singkan ilalong urang yatai jo kejat menriu ilalong usimpa usimsong jo kejat menriu hangti po Delhi bat ngam artien ini kekenti ka bangta Dr. Bats Kemerbo in pendep ya ka kamram ba la ino dari Dr. Ricky AJ Singkan bat om takata ka voice of the people party ko mangilaong hak arpo arbsa UMP ubangin pa syati umnei uban kren tanga kapor bu yo ban kren hapo parlimen Henry habamdon ka parlimen kamsyong yang darbar tawan unu MP ubangin pa yong undai utau bandai bantedru ya ki minister ki bapir ki babun ki badana po Delhi lagalong abide bakalenti ka sengkien lagalong abide bakaktien ka thli lane ban perung ya kaktien khasi po ka khanet ka bapra jo ka constitution jo kari India lagalong abide bakajinge jo ki nong sistong po border lagari ka jinge jo ki samla pulie kata kadai ka ba ka voice of the people party kalong
bau MP jungi la kalong Dr. Ricky AJ Singkon kum menglai berkumjur Dr. Baskem menta in pendep hok yata kamram banlet ban tenru ban yekendu ya kita ke minister hapo ke government of India hapo Delhi but om tak kata nakalian ke jungi laong bau MP jong voice of the people party ngilong bau deiru MP om tang banyasat hang ti hapo Delhi hendai undeiru MP pat uban tenru ya ki babun kita ki office sarkar jong ka sarkar pedeng ki badon hang ni hapo ke jela ke jonga ba ke jongpi bat plai pai ba ling bai Dr. Ricky AJ Singkon ila pendap hok yata ke kamram bat ondang beteng bat ngamar tatin bai Dr. Bats Kemerbo inang trai khamba shu bat nges kem da ke jingkerku bat da ke jingkershan jong pai ba ke lenggeri i Dr. Bats Kem inang trai khamba shu ban pendap ya ke kamram jong upai ba barang ni por kamta ka voice of the people party kawan hoi wala da kedon ke jingkren ben hari ni si ngai i bakum no nakaliang jong deputy chief minister madu prestun hakawai na ke jingkren ke jong i kalong ke jingkren ka balata mat yong ba ke jingkren ka balong ka pekpo yo MP belalit no haswa jong i banong oh ba kita ki MP ba new MP jong voice of the people party kanu yo kren po parliament san minute 10 minute kababun baraki babun ki kep wong ba u speaker bun sien u pha song no wat hakapor kaba i irang kren kadai ke shisha banakaliang nagaliang kajungi wat mangi hapo assembly ru mo labu ya kapor ban kren barhabala tam tu por speaker ngi u pha song bar kaju kaja hapo parliament hendai nga kawai ka bang kwa banong nakaliang kajuki giong mo ka kai ka bakta ma ya ke voice of the people party bat ikitu ke bala kersyani Dr. Ricky AJ Singkon kajikran jong deputy chief minister banong ba u speaker jong ke Lok Sabha habau pa syong uda ong hiru hana ba ngam itu yapi syong no ngam itu yapi mo kalong kajing tok bar kajing jeler namar ngem sila syam bau speaker no ngam itu utip u speaker hendai kini tang ban petpo yo MP belalit no aswa jungi te ki kren ki kitien ki bakum kita o ban kop rupan banong bau tau MP ba ki kisai o tau MP on kren hadu sikenta hana hadu bu kren ni on ra lo di kemat ke isu bat ondo ladap ban kren hana ken so urlong lut kita ki jang angnut bat kita ki jing temu jongki pat ba ngala persang manuat mau ngala persang manuat bat ngala persang manuat bakumno kita ki MP jong ke NPP kilale mdai ba kendang pha manta UMP po parlimen kila donteng ki MP ki joki po parlimen la kalong halok sba la kalong haraja sba but what ukon rap sangma haswa bangin ay ke suki CM what la syam la yakun wat tang ka MLA election hapok ni ke jala ke joki arpo arajar khatpra la shuai ke suki chief minister ukon rap ban khot nang tina po Delhi udang dai UMP wat akapor jong jinglong MP ke jong u pai ba ngampak syamiu konrad bon kren hadu sikenta kini par kila sedang manko ban pentami u pai ba banong bau ni UMP u bangin pha nak NPP menta on lo pois Delhi on kren sikenta pai ba hatu kamta kata kamdai ke jing thok taman penbiet ingi u pai ba ngai scam u pai ba kalenggari umdai u pai ba u biet u pai ba u pensong nongrim ya ke ai ke belajar mensua ya ke ai ke ba fikran menta bat ya ke ai ke ba pimut ban penbit u pai ba ya ke ai ke ban sawan ya wan kabat jong pi pai ba kum ko voice of the people party saisian pan mangi dongkam ya ke jingsan ke barat ba ke jong pi na kalian ke jongi yem doni ai hendai ngitip ba kum ko voice of the people party kalong kum ni kum ba kalong ko voice of the people party mentaru kadai namar ke jingkersan ke barat ba ke jong pi lada ka arpo sound MP election Dr. Ricky AJ Singkon ilayo ya ke jing job ke Don Burom upai ba ulo penjob Don Burom i da ka ba ai do sanlak nyo puai hajar vote tam how arpo sound kom kadak jog jing sungu yonu MP ubatang arsnem ru empadap ke jinglong MP jog Dr. Ricky AJ Singkon indang dap arsnem pai ba perkhat mapi indang dap arsnem hauni banai banwan sautarik indang dap arsnem ke jinglong MP ke jong e
Rei hai ni I arsnam hapo arsnam pat ba. Ila pendap hok ya ke kamram ke jui. Ila yo ke jing I ila yo ke jing shania ke jung pat ba. Padu pat ba ula a shisha ke jing kersan sanak nyu puai hajar. Lo ai ke jing job ke bedon brom. Bar hari kenti ke bam tang ong. Ladai Dr. Ricky AJ Singkan. Hawar po arpsang. Ngila ai ke jing job ke bedon brom. Hado sanak nyu puai hajar tam. Ongi pat ba nong kersan ya ke Voice of the People Party. But ya I Dr. Ricky AJ Singkan hawar po arpsang. Ngong ni ke kenti ke bamanta. Mo om syu bangin penjob don brom. Ya Dr. Bat Scam merbo ni kenti ke bamanta. Rai tongin bu ya ke thong. Bangin ai ke jing job mdai syu ke jing job don brom. Ndai ke jing job keput. Hakni ke kenti ke bamanta. Totip pat ba. Bagani ke election MP by election ke bamanta. Kani ke election MP by election ke bamanta. Kam dai tang na kamta kani ka by election hendai ka jubab ka bau pai ba on ai hakani ka MP by election ka bamenta kani ka jubab na kamta ka arpo pra election barnget scam ba uknam na kamta ka arpo pra kan sedang menta hakani ka by election ka bau pai ba on peni shanu pai ba kalengkari udon hakani ka kenti ka bamenta bat ngam artien bagi pai ba ken ai ka jingsan ka barat ba ya ka Voice of the People Party kan mau pai ba kabangi ai ke jingkesan ke jugi kan mau ngawan na preng jong pi nga so thu ba pidei ki pai ai dut mdei ki pai ba ki belum merau namar ke Voice of the People Party ke bawan khmat jong pi pai ba kam pelong merau pi baling ong kata nam ta ki babun ki political party ke election jong ki ke dai betang sau pu prakanta armiat chua ke election ki babun ki political party ke mot ki bun kam armiat chua ke election Hagini ki armiat pai ba bonsin kim thia kim dem hadu bandasai barung na kawai ka snong skawai pat barung na kawai ka tingkong yang skawai pat man persang ban thiet ya kalong reniang ka jonga ba ka jong pi ling ba ka sivut ka ba kodor ka jonga ba ka jong pi handai ka Voice of the People Party kong ngimlong kum ki wai pat ki political party habangi pet ya pi wi ki nong thabut jong ka ne ka snong nong jri ki nong thabut jong ka mauti constituency Rui bat jong ni ka jela ka jonga ka jong pi ka Voice of the People Party haba ka pet ya pi kum ki jing thau ki pekerpang ki jong blai ngi da nyokor ngi da nyotang ya ka wei pa ka vote ki jong pi ngim khen ya pi kum ki mar ki mata mo ngi pet ti ka dukan don ki chips ki basan tingka ba shpo tingka ki biscuit ki ba shpo arpo ki umso ki ba arpo laipo sanpo tingka lesi don ba khamrem don ukau ba shiborni bodon khatsan spa lani arhajar ka Voice of the People Party kampet ya pi kum kita ki mar ki mata ki don yo ka dor bat balak ban thiep da ka dor lani kum juang iba arden ka Voice of the People Party kampet ya pi kum ki merat le si ki ba kham he dor kum ka masi kum usnyang kum ublang kum ka siar lani kum kahan ka Voice of the People Party pai ba en ka nyokor bat ka nyotang ya ka wei pa ka vote ka jong pi ka Voice of the People Party kong om don dor kalong priceless ka bom ketien pareng ka shivut ka jonga ba ka jong pi kan mau om don spa om don hajar om don lak balak ban thiet ya ka shivut ka jonga ba ka jong pi balai pai ba ong ya kata namar ka shivut ka jonga ba ka jong pi kan mau kanom rai tang ya ka lawei ka jonga ba ka jong pi kan mau habang alek ban vut ka shivut ka jonga kanom rai tang ya ka lawei ka jonga maroi simen ndai kan mau ka shivut ka jonga kan rai ru ya ka lawei chu ki khun ki kti ki para ki persa ki jonga ba ki jongpi kan ngot na preng jonga ba jongpi ki bakwa ban peniam ya ka lawei chu ki khun ki kti bat ki para ki persa ki jonga ba ki jongpi de hangta pat ba ni pensu ya pi ba ka shivut ka jongpi om don dor bala ban thiet ya ka de na ma ta dang ngai scam ba pin ai ya ka jingsan ka barat ba ya ka Voice of the People Party pada hari kenti ka bamtana kalian ka jonga saisian pat ngawan kabat jong pi pat ba nong ai ka jingsan ka barat ba ya ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka dan apreng jong ka jingle thamaring kat bat piu pat ba ka Voice of the People Party ka thong ka joka ka dai arpo pra yen trai shitom ba ka Voice of the People Party kan poi ban sensar marwai hapo ka ni ka jela ka jonga ba ka jong pi ki dong sibun ki ki ba ka Voice of the People Party ka kwa ban le dai ka dong kam yu pai ba ban kup ya ka bor bon le ya ka ka bau pai ba ukwa ban le o kini kisi la sedang ka jingnya nujor
Mo kadang ka jing sedang menyunujur hapreng ke VVP bat ke NPP. Lane bat ke UDP. Nga solingo kumno pila menyunujur ke VVP. Ka VVP kampat sensyar hangani ka jela ka jongpi. Ka VVP kampat kurup yolo kam sensyar hangani ka jela ka jonga ka jongpi. O ka sedang rupa menyunujur hapreng u konrat sangma baru presiden rangba jaga voice of the people party ba arden ngong kumno pila benujur iba arden berkodrat sangma ngong lada pikwa benujur ya ke voice of the people party bat ke NPP lane ke UDP lada pikwa benujur iba arden bat ukondrat sangma ngong sa yunujur hadian jong arpo arpupra hadian mo upai ba perkup ya ke bor ke voice of the people party hang tangin sa yunujur Nai ban minta ba pinjunujur no ya ke voice of the people party bat ke NPP te kalong tangga ek ban supen thami yo pai ba kumdo nya nujur pe kanuk sa ka kamat ka bang kwa ban ai mo ki persang man nujur o lale yu tu ba arden pe konrat sanga mo urung siyo o ra ba kasong pisa ka bar ki phok o wan na ki snong jong pi wara ba ki song pisa ha ki snong jong pi kan sia thu ba arden ilong tangkum uway na ki MLA kumalong mangai mo kum UMLA ba khamtam ki badana po opposition ngingim don nakaway pat ka scheme lat na kata ka MLA scheme ka ba arklur siteng haka sisnem ngidon tang kata pa ba dia kata ngila samhok haba shai what siteng karu kamja haba ka voice of the people party ki MLA joka ki sam ya ki scheme haba shai but ukonrat sangma ba ubat ru ya ka finance bat ka plating ka jong ka jela baro ko ka song hakikti ki jong daki hajar klur nginomi ka ning hajar klur nay kadon ka ka special scheme kadon ka special scheme ka badai bait hapo ka kti jong chief minister ka batip ya ka kum ka CMSDF kata ka scheme tang kata ka scheme ba perkan kadon riu po klur kadon hakakti jong konrat sangma nro poklur denam kata daw kat sabalet o konferensi jong ayo nong kat sabalet wan the pisa nyup san hajar silak lailak sanlak spolak arpolak nai bon sien na kata ka skim ka bah nrio poklur ba denam kata dangong kumnong ini nujur mo kumnong ini nujur teng pat upai ba uklet no ya ka baja ru na ki babun ki skim shanu kalen denam kata dangong lada pilala ban shania ya ka voice of the people party ya ka arklur siteng ka MLA scheme ni sama basyat abasya kamja tang siteng ka lada pilala ban shania ya ka voice of the people party hybrid lingba ka MLA scheme ngong pila ban shania ha ka voice of the people party ha ki scheme ke badaki hajar bat ki sipo hajar kata ka voice of the people party bat ha ni ka por honta seisian pan na kaleng ka jonga ngapani ka kisan ai seisian pan ngin yai sha bar ka voice of the people party kan mau ngidon preng ke jingele ngidon preng ka thama ngim pat poi sha ka thong ba ka thong go jongi gede arpo pra yai ne bar ka voice of the people party komba kinong ilam jo voice of the people party kilong ki baine kan mau kinong ilam jo voice of the people party mdan bala ban thiet ya kinong ilam jo voice of the people party o kala don ka jing persang ban thiet yang aku MLA jo voice of the people party kalau don kajing persang bantiet ya ki MDC jong voice of the people party de ki klor de go bodor bapi katno mo ngioi mo ka basosi kalong ba wat chagdi constituency ki jong pi mo wat iki MLA dang la bantiet nei ken mau ki MLA bar ki nong lam jong voice of the people party om don spa bala bantiet om don klor bala bantiet yang dalam the voice of the people party but ngilong nam tau pai ba but ka voice of the people party but kinong lam the voice of the people party kinong kam tang yu pai ba bandan hasenda but ban ai ka jingkisan ka barat ba ya ka voice of the people party kublai sibun kublai sya terkulang nam ta jong aba jong pi kublai sibur babrai pila ai ki jingkren mata der por bat kita ki jingkren ki dong ki ba de ya ka sisa bat kumne he ka por kan kon ai Dr. Baskem Marbo ba in ai ka jingkren kumchu ru i badai i
candidates matahakan ka election. Harpra. Hari ajan mir ke sawah banai kubli. I rangba senong, I belai penyat jaga nega jialang. Paringai kubli jaga rangba senong hi barok kawi. Jaga ba pila ai, jaga jingbet, jaga ka parti ke jongi. Jaga bangin penlong jaga nega jialang nega janmit. Jaga bangin yo ben pensyai. Sepigi pai ba. Jaga nongrim jaga Voice of the People Party. Bagi ka nongrim hi jonga kum ukertong. Jong ka party. Nakabentakan ni kabay election ng mga janmi. Nga sa pabanay kublay rui ba bright stawel mabanyang ubalong Wembley jonga Molay constituency. Bar kumjuru ubalong kum uparalok ujonga ya kabang ilay ito laslemba. Ibalong i-present jonga women's wing hangini ha Riboy district iba Hokit iba yatrain nakabentaka ato pasdang. Jongga jingyat lenti jongga Voice of the People Party hangni constituency ngai kublai ba kalansun ibalong uskatri jongga youth wing hangni ha Riboy district ngai kublai ba Kresno Seat ibalong organizers skat ibalong uskatri jongga hat ad hoc committee jongga Mahoti constituency ya kiwi nongkit kam jongga party kirirang ba kibaran lang hangni ngai kublai yepi Hagani ke janme, but ngai kublai ru kamtam, yepi ki paiba, ki ba one man ngap, yagani ke jingalang ke jongi, hagani ke janme, but kamtam, yagitu ki parasnong parathau, ki badon ki yeng kesam ki jongpi, wat lada himla ban wan cakani ke jaga, Henry ngai kublai, yaga jing pelaj por ke jongpi, yaga ban ngap. Ya kani kacing percaya, ha kani kajarmit. Tidak kalian ngejonga, ngesngau bekacing percaya jong iba bright stewell mbanyang. Kalau kepercaya hadu kata-kata, but ngesngau tu, but ngejru, but pila yo ia kacing mentoi, kaba crowd shibun, lengba kani kacing percaya kejongi. Henry kani kajarmit, ngakumu kertong. Ubanyale ya kani election sitang samay nakabentaban PAIU MP saka Lok Sabha nakadaw jong jingklat no jong is Sir Ricky Ejesengkon ngahap ban ay ka jingkren katu kat ni nakabenta ka jingsay ka jong pi kum upay ba yang ani Dr. Batskem Merbo kabapila ban khot bay iba Batskem Merbo But kesnong terai ke jonga, kadai nang the na mauring keneng, kawaran hal linti benek sejuai. Lakha la penhe pensan yang hakat kesnong. But hakat jinglet puli ke jonga, ngalayo benek puli hang te hasorsolong. Ningkong ngalayo ben puli, hakat skul kebaki khot kerteng, kejaya Presbyterian School, but hadian kata, halayo ban puli, ha Government Boys High Secondary School, kabang halayo ban puli lang bari ba bright ru hakata ka Joko School. But hadian kata halayo ban pendap ya kecing puli ke jonga, nang te na St. Edmunds College, but halayo ru ban pendap ya ka MA berka PhD ke jonga, nang te na ka school ba Northeastern Hill University. Hababi perkat ya kata jing puli ke jonga, kaba ngapuli hang te hasorsolong, pila manong ba ngami na kalong ying kababit kababiang Henry kamlong kumta, ngami na kalong ying kabaduk kalong ying kaba imay ipay jongi, kidai tanggi nong rep, kibasa hanong kendong, ngalit school hang te hasorsolong, ngalit haki school kaba ngalabanong kaba ngisi UA. Kabang hapan siu tang arting ka shibanay but hakasis nam siu tang arhusaw tingkai. But ni puliro ka school kabang iyo ikikot
daga bangi siu tang chitingka bangi yo pada ban puli ya ta Scott school ke bangi yong ke bangi hap ban pin pai hadin anda ngela dep ya ke jing puli jongi ha ka shi snam kata kani ger kom puli ke jongi but ngela yo ban hikai hadin ke jing puli ke jonga hang the Harimbai Presbyterian Higher Secondary School kabaron ha East China Hills District. But katu gani banay ang liyo banikai yang tu ngalayo pa kala. Ya kaban hikay yang tay Hasinot College kumbak handu snem tamay nadu snem arajar nyaw hadu snem arajar arpulay. Hadin kata daga jingkar ku ka jingprelat ka jong blay ngalayo ban hikay hang tay North Eastern Hill University hadu menta. But ngakwa ba niya thu ipi? Ya ka jing yai lenti ke jongam haga politics. Ngangam day ubri don benta ba kano kuno ka seng san perthai. But kani ngakwa banong ba ngan ngampat judon. But kano kuno ka seng san perthai light not like a voice of the People Party. But lain no naga voice of the People Party nang ni sakmat ru ngan namdan hi bar kanu ka sengsan perthai namar ka sengsan perthai kabaya ha bar kanong rim ka jongam dei tanga voice of the People Party habanga mi sakmat ya ka bandon benta bar ka politics ya ka bandon benta ban seng ya ka voice of the People Party ki paralok jongam ki lengo ba kumno ubat skemmer bo mi ya kaban don mentam haga politics namar kitip baka nongrem jonga kalong ka baskem baka nongrem ka jonga kalong bangam ya pen ya kata ka nongrem ka babha ka banga kren mangam jitanat igibriu kiba ai pisa ngam jitanat igibriu kiba pendan kam daga lenti ka bomdei haga por election tigila lengo kumno bangangan laban imslam ha ka politics Henry nganong ipi kata kanong rim ke jonga kaya ringkat bat kanong rim jonga voice of the People Party kam ya bakla kam ya tengko Henry kaya ringkat kata ka penlong yang ya ka bangandon benta bat ka voice of the People Party hado ka ni khalembat bat nganget scam manang ni sakmat ru ngenang yo penyatrai baga voice of the People Party. Hausnam arajar arpuai. Ngadon kita ka jingling ka mensim ka jonga. Habang apet ya ka jinglong jingman jongan ni ka jela ka jongi. Ho ya ka badon ka jingkala sarkar. Hausnam arajar kapra. Habalai mi mujiri daw way pat chief minister. Ngalat ngaudon ka jingkermen kindiat. Wala dangam not bandon kata ka jingkerman sibon Henry ngas ngau bang adon ka jingkerman kinbiat Henry da kamadin jong snam arajar katpra hausnam arajar kat kendai hausnam arajar arpo arajar arpoi hadin benglio I bani pule ki kot kubor bakumno ki badon ha ka bor ha ka por ki pendan kam ya ka bor naga benta ka jing mentoy simet ka jongki niyo iba komno la thokor kubor bagi don kita ka jingle chubor haga kam khayi ya kidawyong batang gitu ki badon nakabor kila man pendon kam bakla bakumno ki badon nakabor king bamsap ki bampong hagi skim ki bapher ki bapentre kam haga diga jela ka jongi habang yo iba wat ka high court kami sakmat ya gaban kentho persya ya ka jingle don bor to ka sarkar kato kapin ling ai ka mensim ka jonga haga ta por kadang kli se iba arden idon se iba arden idon nabar ka riba ka jaj ben riu kadon kam yi kata ka dei ka jing perkhat jonga haga mensim ka jonga simet henai hakum kata ka por ngangen pa ka dei ka jing peniat ka jong ublay haga wei ka si ngayo ya ka phone call naiba arden hoi ko mga saya thu ipi kipai ba banga bari ba arden ngim dara don than ta ka jinge dei kabajan hado kata ka bangalaban ong bangi dei prolog
ngingu se kendo kum tu haki kam ki khep ki bang ye kendo haki program om dei bang dei paralok henry hakata ka sni phone yang but ngam don hiru yo phone number jungi berhabai phone yong mengakuang banyak kendo yang naga benta banyak keren ya ke jinglong jingman jong ke jela ke jongi tinggal ong i ngan wan banyak kendo ya pi om ba pin wan banyak kendo yang nomor pp day uri orang ba ngadai tang ukna samla dia hak si beliakut let saying jongi ya ka bangin de keren ondang ele keren kuma sikan tatam mi hila ong ba nidon kambanan ka kenhun ya ka bangin ni train na ka bentam ka jaj ben rew ka jongi ngale keli hang ta mano badan iba adan ilayat ho ya ki bak dan benta hakata kenhun but wei na ki orang ba ubai iba adan ya ho kadai ka kerteng jong isariki ka jingdon jong isariki kala ya kata ka bensim ka jing snaus kem hanga ya ka bangan don benta bat kani ka kenhun na lorba ngala kwa ya ka ban krisyan ya iba adan na marga jing ya lenti ka jongi ka bangala pekhai la bon snem naduk snem araja shipho sheneng ya ka bailas dang ya ka clean politics but haga tu ka por ngai badai tang ka lenti ka ba iba adan ihikai kata ka clean politics ka ba ilait na ka way ka jaka sa ka way ka jaka ka ba iba bright ru lay don benta ya ka ban pencil tho i ki pai ba ngas ngo ba ka dai tang ka ni ka lenti ya ka ban klepat ya ka jat ben re go jongi ya ka ban klepat ya kata ka burom ki ijot jong ka jela ka jongi but ngas ngo mangan dai ben mi sakmat ya ka ban ya ka jingkersan ya iba aden ya sariki ba ki weki khot ki badon ha kata ka por berhabang apa ya isariki ru ka wei na ki video ka bangadang yo i ka ken mau ya gani ka ikren but ka video ngadang yo i dang don bapha yang mentan ka pada syong hangri bai yong banga isanai ngas ngausanai ba aden bai mi marwai bai perta ban penha ya ka jat ben riu but iru imi sakmat ban yasnok tilang ban iba aden ngapat ngami sakmat ya ka ban yasnok ti but iba aden but isariki kibalong kinong yalam choka voice of the people party ngam semmi sakmat ya kaban yele election iba brai itibhay kata ngam semmi sakmat ya kaban long MDC ngam semmi sakmat ban long kum UMLA lane kum UMP henenge mi sakmat tang ban ya ka jingkersan ya kinong yalam choka voice of the people party haga jingele ke jongki ya kaban wanra ya kata ka sensar ka khadar ka bakut ban wanra ya kata ka emlang ka salang ka tebreu ban wanra sai sinpat ya kata ka hok ka sot ha ka kom sensar ka khadar ya ka bangila dono na ka ni ka jala ka jongi ngam sempoi perkhat ba kata ka jingmi ka jonga ya ka ban kersan ya kini ginong yalam ka long penban yang ya ka bangan hap ban yele ya kini ki election daga jingsim no jong play ya isariki shiteng por ngami ya kaban kristiani isariki henry mentanga hap ban mi ya kaban simti ya ka kam ka ba I hap ban ino sadin namar ublay ula simti no ya I saladihi but haba ka voice of the people party ka bhai khmat sanga ya kaban ya le ya kini election nga simya ka da ka jingket kli nakabenta ka thong jo ka voice of the people party nakabenta ka river ka jai ben rego jongi nakabenta ka imlang ka salang ka jongi kata ka dei ka banga simya ka ni ka rai ya ka bangan mi sakmat hoy ka jingtmu ko jonga ka long ba nga nom don benta slam maka politics nga nom yele ik election hindi ka jingpen ya ka jong play kalong da kumwei ngat muan poi shawei ublei penya ye jing im jonga shawei berkai ke mga kwa manong kalong ba kombo ublei lo penya ye jing im jonga hakini ki por balale no ngit skembo ublei penya ye jing im jonga nang ne sakmat
Marublay ubu yang kacaka kabangampoy perkat. Ngengit skem ru bau blay. Undon rengkat yang jingyat lenti jongi kum voice nang ni. But kum candidate. Kum kertong hakani ka by election ka pamenta. Nganganom kular ya ka beneng baga kendau. Ngangamwan syafi banong aday bre bastatam. Ngangamwan syafi banong mga day bre baklantam. Ngangamwan syafi banong mga day bre biangtam na baro. Nganam ong ya kata. Henry tangka way ka bang akwa banong kalong ba. Ngan ay ya ka jing sekri ka babhatam nakabenta ka imlang ka salang nakabenta upay ba jong ka Shillong parliamentary constituency. Ngan ay kata ka accountability kata ka jingken siya upay ba. Namar PPD utray jong kakam kumbay sariki ikren. Pibilong kikenrat ngingilong tang kum kisakri. Ka ega kamram ka jong igalong ba. Ngin pendap ya ka ega ba pi kum kikenrat. Pi kminenti ba pi bu ya ka thong yangi. Ya ka ba ngin pendap kata ka day ka nongrim ka bangangawan siya pi kum kartong jong a voice of the people party. Ngawan ya ka ban. Pendap ya kata ka jing ang nuot ka jong ki. Ngan persangkat bala laka jong kabor. Banle ya kata. Bat nolor kata nga keren ni kani. Ngan kejing ken ke bangi hapan ai kalong ba. Ni hapan ai ya kejing ken ke ba korotam kadai syau blai. Nawar ba ngidang la. Ban yang lambak la yu pai ba. Ngidang la ban pentame yu pai ba. Henry yau belai ubabu yang iha kajaka kabau kwa yang iban bu ngenom la ban pentame kata kadai ka jingkit klik kabangi hap banai kum kita kibriu kibakit na kabanta ka kamchong paiba baik belatit yau belai berkai ka bangakwa manong ipi paiba na kaliang jonga wajit yang kum uta ubriu simet ngangam wan seni ban ong bangaday kurtong simet bapin pet yang kum utaw doktor batskem uba biang kum ubriu na dong sa dong hau ngamday gumta ngawan seni sapi ya kaban penurlong ya kaban turay sitom nakabenta ka jing tmu jong ka voice of the people party ka party kabadon kanongrim haka ka party kabadon yang jing tmu ka babha nakabenta ka imlang ka salang nakabenta upay ba jong ka Shillong parliamentary constituency kathong jong a voice of the people party kalong ba ngin pen bahapat ngin penimpat but ngin pen kaladur ya kani ka jela kabait ka jongi balay ni ong ya kata ni ong ya kata day na marba kajalla ka jongi kat kani ka spa ka pho ka ba kadon dapin pe ki marpo kendo dapin pe ki jing sbo chong ka chaka dapin pe ki jing tenat chong ka mariang Henry kai ka bajia ka longba nakadau chong ka jing bom yat bet ka senchar ka khadar ki pai ba ki bapli ki haban mat ya ka jing duk jing gardu ha ka jalla ka jongi iba prai long baga jalla ka jongi ka diga jalla ka baduktam na lor ba ka duktam phigi pai ba phia ban kit ba de ya ka jingkit ka ba khiatam hangni hanot is ka jongi hebangi kompe ka jingkit jongi pai ba hangni bar ki wei ki jalla ka jingkit jong pai ba ka kham khia hangni ka ei ka bang kwa man ai nuksa ka long ba phin pe ya ki wei ki jalla ki school ki bon ki school sarkar ki college ki college sarkar ka baka jingse ko khamtat shibon sha banya ki school ki college hangni berkhat ma phi wat ka Ribhoy district barok away tangaway ka government school kamdon kanongpo ka balay ka headquarter chong ka Ribhoy district ka government college kamdon hangthi hangtay ha Shillong kat katay ka sorba ka way ka government college ru kamdon
ki pai ba ki khon ki jong phi ki khon ki jong i ki haban puli ha ki school ba ki college private ba ha ye pe ye ga jing seo ka ba ki khena ang ni ki haban seo ba ki wei par ki jala ke ba ki haban seo se ki wei ki jala ha ki snam ki seo ye ga bai college tang sao san hajar tingka chi snam ka ba hang ni ki seo ta ki pho hajar ta ki ar pho lai pho hajar chi snam kat no ka long ka jing kya ye phi ki kme ki ba iba bright ila de batai mene sepang ka ko ke kya ngaram ban shu ya ka ju tip ki pai ba hang ni ki oma ya ka jing e ka jala jongi ka jala ka baduk tam but menta phili iba men shwa ki wei par ki jai ben riu ki pejengi kum ka jai ben riu ka bal roi ka jai ben riu ka ba khampa wa ka puli ka puthi ka jai ben riu ka ba khampro ki wei par ki jai ben riu ki shapting ya ka jai ben riu ko jongi henry menta phanlap baga jalla ka jongi hagan liang ka jingnang ki start kala poi satra du men swang i sat kran ben ki wei pat ki jalla ki balong kum ka bihar henry menta ngi kham hapo banya kum kine ki jalla kalong ka basang sot ya ka jalla ka jongi habangi pe balai gale long kum ni dei namal balami kita kinong mi khpat ki jongi ki ba sim ka bu yau pai ba ki ba thi jong pai ba ki ba pen long ko mo iba bright ilong ba pen long yau pai ba kum ki ta ki mar ki mata ki ban ye thi sanspa 6000 tingka nagaliang jo ka voice of the people party yang mengin kelepat ya ka burom jong ka jala ka jongi ngin kelepat ya ka burom jong ka jat pen re ko jongi ya ka bangin troi sitom ya ka bangin wanra kata ka imlang ka salang ngin wanra ka yo ka kot ka babha na ka bantau jong phi pai ba ya ka ba ublei ula kerku ya ka ni ka jala ka jongi but ban pen ba man pen bha ya kata ni don kam man pen bha ya ka skam senchara politics ka bangi kwa banong hoi ki wei ki yong baga politics ka diga kam ka baca clear ki bod ka tin phareng banong politics is a dirty game kiban lex ka politics dei tangi breu ki baca clear lane wei ba phle dan ka politics pen long ki breu ki baca clear henring a note ban ong ye pi pai ba phle i ye jinglong jong isari ki kuha ladau ya ja ka lenti ke babha ka ha jaga bakan long ba caklia ka politics ka long penban ta ka lat ka kabu ka bhatam ya ka ban penbha ya ka imlang ka salang ya ka ban long monuk sa ka babha na ka benta ka ribat ka jat ben riu but ngan ong ngan not ban ong ya ta ba ha ngin semshu ya kum ubriu uba isariki la im ka jing im but ngan not ban ong ru bagi nong ila maka voice of the people party kumbai ba pride ila kren ba wat ka siting karu kamja nakapisa chong pai ba kani ga dei kanong rim chong voice of the people party ya ka bangin penlong ya ka politics om gata ka kam ka ba chaklia henring in penlong ya ka politics ka kam ka ba kintang ka kam ka ba ya hap ba ya dei dur bat ka jing thu ka jong ublei hi kata ka ni ka thong chong voice of the people party ka voice of the people party ka kwa ban penmi ya ki nong yalam ki ba don haki ya ka nong rem bat da ka jinglong renti na ne ka discipline na ka daw ka voice of the people party isa hikai ki nong board bat ni hikai ru ban ya lamru ya ka party bakan ya ja ka ta ka lenti ba ken long ki hot keep along discipline keep along ka nuksa ka babha ha ka imlang ka salang kata ka di kathong chong ka voice of the people party ki khot chong ka voice of the people party ha ba ki rong sa ka party ki nong elam chong ka voice of the people party ha ba ki elam ya ka voice of the people party ki don ya ka ni ka jingthu pa kata ka jingthu ko long ba ngin nam thok ngin nam lam ler sau pai ba ngin nom le ye kono ka kam ka ban pen thame yo pai ba
nginom le ye gono gono kam tangan ka benta ka jing mentoi politics hendengin le da kata ka jing tmu ka babha nadu ka dono ka jongi ngim kwa ban le tang man shuyo ye ka bor hendeng ye kwa ban wanra ye kata karukom long nong yalam ka ba a ye da ka jingget kli ya ba a ka jing sekri chapi pai ba kinong yalam jo ka voice of the people party ki mi shakhmat ya ka ban long kinong yalam ban pinhe ya ka business iba bright imdei supplier iba adan imdei contractor iba hibing imdei businessman ki train na kabanta ka jingmentoy chong pai ba ha ka jalla ba ha constituency ka ba ki kidon habang irong siya party habang irong siya politics habang irong ya ka ban ay ta ka jing secretary pai ba ka voice of the people party ka thong jungi galong bangin secretary but ngin bo ya kata ka thong na kamantao pai ba na kamanta ka jingmentoy chong pai ba kata ka dei kanong rim chong ka voice of the people party ka voice of the people party nginget halo kata kanong rim habang yele ya ka politics ngi dei ben scam kata kanong rim ga jongi but habang scam kanong rim ni tip siya ay bangin poy but kumno banyalam ya upay ba but haka voice of the people party ingay ya kata kanong rim jong ka ching klan jong ka party baga party ka day ban long ka taga kunhon ka baklan ka bagi pay ba kin pet ka party bagin pet siya uriw simet kata ka day kabangi nakalyang jong ka voice of the people party ni kren siya pay ba Sania haka party ni ong bag baro arteli gidei kibadon kam u kandidat ulang badon kam hoy ka party ru kolong kibadon kam hoy baro sikata karu komje nomi khmat akan ka jela ka jongi nila shu yakren nya kata niemlele ka party galong tang uniform hendei kibadon kam kadai ya ubriu par hakung kata karu komje nomi khmat penlam baladon ki pai ba aladon ki nong mi khmat ki basgo bo pai ba u khlem jit ya ka party ge jongki hende gi jit ya ki hi ki sngo bagi job election dei na kada ko jinglong simet ki jongki na da ki kin thi na ko ka party sha ka pat ka party bat kim salia ya ka ta na mar gi sngo bo pai ba u khlem jit ya ka nong rim u pai ba u khlem jit ya kata ka party ke jongki henry pai ba ujit ya ke jinglong simet ke jongki na ta kadao kim salia ya ga ban ben ken tho ya ga wei ka party men ta ka si henry la sai ban rong pat ha ga wei ha ta ka jo ka party ka ba kila dep ben ken tho ya ka ba kila dep ben kho kim salia na marba ki sngo bo pai ba udai pai ba ubabi udai pai ba ubon sngo tho bot pai ba ubala ban yalam bakla kata kadi kanong rim ke jongki henday na kaliang joko voice of the people party ngida thrang bang ngida kwa bagi nong yalam kinde ki belong ki break ba discipline ki break ki banom thok yo pai ba banom kren mentara kung wei la sai kung wei pat henday ki ba kren ya ka ba ki thmu ba ki thmuru ya ka ba ki kren bakin chu kren kumba ong rimanu an chu kren lachen ha kata kamdei ka nong rim joko voice of the people party na da pai ba habibi je ya ka voice of the people party pj ya ka nong rim jong ka party habibi je ki candidate na ka voice of the people party pj ru ya ka nong rim jong ka party but na kata kata phunyo i ba ki nong elam joko voice of the people party ngada sngongo ngada sngo burom yeki namar ka jinglong discipline ke jongki perkhat mafi hang tei ha desa council kam don ganu ka jingte yeki ya ka bakin kin thi na ka wei ka seng sa ka wei ka seng henry namar ba phi ki pai ba phir jit ya party kine ki mdc ke jong iru kilong kibalong ka jing ka kibadon ka jinglong discipline naki wala da kam don ka jingte yeki kam don ka jing khom yeki bakin kin thi seng henry kiyane haka voice of the people party kiyane haka norim ba pai ba ula de penjit ngangai scam
Bamina kanira MDC election. Piajit jadi candidate day namar bagi yang haka voice of the people party. But kia airu ya kata ka jing sekri sepi. But kata ka jing long desa pergi jongki. Habu minta bagi ne haka voice of the people party. But snow bagi macam lot hok ya pi. Kata ka day kong rem jong ka jing jit no mikmat jong kinong karsyan jong ka voice of the people party. Ho yang tay assembly. Tadang kaan kabanom siya ban kan tips sing hindi ka ay kabadya kalong ba habangi inong yalam kisngaw bagi pai ba gi jit iki halol ka jinglong simet ka jong ki kim salya wat ban kan ban nom burom ya kam kata kaan ru ki kan thi na ka sing siya ka pat ka sing pai ba kay ka mga kwa ban ong yapi kalong ba ka voice of the people party kan penti kena kan presito ya ka bagin yo ya kinong yalam ki balong kan nuksa haga jing imu jong ki haga imlang ka salang namar kinong yalam kim dei tang ki political leader ki deiru ki social leader lani kita kinong yalam haga imlang ka salang ki bagi paiba kan yi ba dei sisa kinong yalam om bagi paiba kin burom tang akhmat ya kinong yalam syadin kin keno kin ben da kuipat Yesusi cibone ban yo ya kum kita kinong yalam tinakalian joko voice of the people party ni da pensionong rem halor ka jingdon kam jong ka party ya ba pijit ya kinong mikmat da voice of the people party jit halor kanong rem jong ka party but nakalian joko party ke jong iru ngin penti kena bangin tracy tom ya ka pinyo ikinong yalam kibas kem ha kanong rem ka voice of the people party ni kwa ya kaban ay kita ka jing sekri se upai ba ka bomno siliang khmat ka jing sekri ka bang ibu yo upai ba salon sa haba pijit ya ngakum ukortong ya kaban lemi Delhi komu MP kay ke bang akwa ban ya thu EP galong ba nga nganom day MP tangjong gitu ki babut ya ka voice of the people party ni nga nganday UMP jong baro ki badon haga Shillong parliamentary constituency nagaliang jong ka voice of the people party habingi wan sepi ngim kwa ban wan ban pharia ya ka jat ben riu halor kanong rim jong kabalang halor kanong rim jong kaniam halor kanong rim jong kaktin ngim kwa ban pharia ya phi halor kanong rim jong kadong jong kathan hin reng ni kwa ban penteli ya ka jat ben riu ka jongi unong mikmat naka voice of the people party uyang naka benta baro kibadon haga constituency lapidan na kano kakanhon lapiday na kano kathan ngingi yang yaka ban penyetali yaka jat ben riu ko chongi kata kadai kanong rim joka voice of the people party natara pai ba skills kan banjit yaka voice of the people party namar ka party chongi kadai ka party kombai ba bright la kren kalong ka party ka ba compare ban laki way pat ki party habi pe ya ka jinglong jingman ka jalla ka jongi ngangai ba phiru pen kubur badai satang kalenti jong ka voice of the people party kabala ban wanra ya ka jingkala hagani ka jalla ka jongi night light na kalenti jong ka voice of the people party onam dan dagawipat kalenti hagajalla ka jongi minta don tang artli kalenti ka ba phila banji dan artli ka ta jingchiet ka ba phila banshim ka wei galong kalenti ka ba hikai ka voice of the people party kalenti ka ba ka voice of the people party ka hikai galong ba pinyat halor kanorim jong ka jingtip brew tiplay kanong rim jong ka kamay ka hok kanong rim jong ka hok ka sot
kata kadai ka voice of the people party kahikai bat ka fruit dak ru bat ka voice of the people party ka nyau kor yo pai ba ubadi ki jing thao jong ublei ki badon ya ka bor ban bisari ka babha bat ka basneu ni ngets kem bak pi kong upai ba pi don ya kata ka bor ya ka banjit ha ka jing im ka jong pi ka wei pat ka lenti ka bang aliu i ka bang ilamat ru kumno bakile kata ka lenti ka long ban ya da ka lenti ya ka ban job election lingba ke lenti ka bom dei ka lenti ka ba penlong ya ki briu kum ki mar ki matam ya ka ban thit ya ki hagapor election la penlong ya phi la penlong ya ki pai ba tang kum kita ki briu ya ka ban a ya ki ya ka bor sisin sangsnem ban na kata ki wan cha ki snong ki thao ban thit ya ki vote ki jong pai ba ba ka ni ka jing thit ya ka vote jong pai ba ka long kum ba pen bam sap yau pai ba nganong ye phi ban thit ya ka vote jong pai ba ban pelut pisar ki klor ra por election ka long ke ai ka ba ngim la ban pe phang la da kam don ai challendet balai nga ong ya ta phi pelut si klor ha ka ban yale ya ka MLA election lada u MLA unnam pelut syo siting karu nakapla ka jong nganong ipi ha ka system udang la ban kamai tang arfusan lak ha ka sansnem ula ban kamai tang siklur tam tina egen pai ba unyo ban pelut ya kapisa arklur laiklur ya ka ban long kumu MLA balai pelut dai na marbadon ai salendet kai ke bang kwa ban kren ru haba don ke jing sam pisah ka por election kai ke bang dai ban kli ka long bam nang nu gan ni ka pisah kami bat balai kiai habi pe ke jala ka jongi ka spa ka phau ko pakar hai ka bakini ki company ki banabar ki khmi sene ka jala ka jongi ya ka bakan yo ban kurup ya ka spa ka phau philai i bagi company ki banabar kumno ki wan ban sengi gini ki coke factory ki barong be an ya ka ni ka jala ka jongi phio i ba kumno gini company banabar ki yo ki kam ki bahe ang ni ka jala ka jongi ka ba ka sarkar kam pechu ya ki try muluk kumno ba i baka sarkar manakani ka kloy wat bandi ya ka kendo ka siap ban benda ya kendo ka siap lagi po snem segi company ki basaba nganong ipi kadon ke jingma ka bakra ba wat ki company ki banabar ki businessman ki banabar ban yo kurup ya ka spa ka po jo ka jala ka jongi kim salya ban beiting ka ya ki bele election bat ban ai ke pisa happy ka por election henry ondala dap ke election ka jalla ka jongi kala ha ka ti ke jongki ka jingsim ya ka pisa ka por election kalong kumba benda ya ka ri ke jongi kalong kumba benda ya ka kendau ka siap kalong kumba benda ya ki khun ki ti ke jongi ka voice of the people party ka ngets kam ya ka neru habangi roy habangi wanra ta ka development ka jongi kam dei ta na ka banta kan ni ka pateng ka bamenta kan deiru na ka banta ka pateng ka bandangwan hadin ngim kwa bagini ki pateng ki ban hadin kindon ka ta ka jing skau dukha man sim ganong mangi mat ki jing jinchar dei namar bagini ki ba haskwa jongi ke la sim ya senjam kaba bakla nata habangi roy habing onra ta ka development ni kwaru ban penlong ya kata ka development kaba long sustainable daga katin pareng lani ka kita ka development kaba penti kana bagi long din mandin ki jongiru kenyo ya ka jingmentoi kata ka dei kanong rim cho voice of the people party but ka nong rim cho voice of the people party kabanga kwa ban kren
hagan ka janmi ka long ba ngim kwa ban pin lot phot ya ka pisa jong upai ba karno ka long ka pai snow diawan ong yepi ba habangi pe ka school ki jot rat hai ki khana school ki shong ki tnom ki ba pe ki PHCC jongi kim biang Henry bakumno ka sarkar kapenut ka ya ka pisa jong upai ba kay ganuksa ka bangalaman IAP inuksa ibarit kumno ba ka sarkar habadan ka sekretariat ya ka ban penlong ya ka cabinet meeting Henry Kim Hun man penlong ya ka da ka cabinet meeting as sekretariat kidang lech na pat sanan polok bat ki penlut daki lak bat ki pholak hantu ya kaban penlong meeting tang daki kenta ala ka sarkar ka perkhat di upai ba kato ka pisah ka cakaban penle no kan penon kam na ka banta ka jing mentoy jong pai ba karno upai ba uryo ya ka jing kerku na ka tara upai ba apa pijit ya ka voice of the people party ngin penti kana ba ka pisah jong pai ba kan poi sha upai ba Bana kalian na jonga kum kortong akan ke MP election kum boy ba bright lakren ngan subantang khendiat habing election Delhi ki bon ki issue ke bangi hap ban yakran ki don ki issue ke balaslam kin don ki issue ke ban mi thamai kin don ki issue ke ban mi nang ne sakhmat ya ka ba ka emlang ka salang ka jongi ka jalla ka jongi ka don kam ya ka bangin tray na ka benta kitu ki issue kay ka ba ngak suka ban ken mayo hi ba khumnu ka por ba rungkam sipai ki khon samla ki jongi hangane ka jalla ki ma ki jing hendai kumnu bai sari ki ejesengkon imi sakhmat ya ka ban yarap ya ki samla ki jongi ka voice of the people party komla kran iba bright kam dei taman sulit kran na parliament ka treiru shabar jong ka parliament ki don sibon ki issue ka bengi haban sim hoi kuma kran mene nganom laban ong ba ngangan shula be bentrei marwei kadon ki khap ki bangi hapan ya trilem bar ki wei pat ki MP nang ni north east ru ki don ki issue ki bakta lang ki don ki issue bakta ya ka ri India hi barok away bar kum bakta ya ka ri India barok away ka khta yang i hang ni ru kum tangi don kam ban ya trilem bar ki wei ru na ta ko strategy ka bangin penon kam kalong kat kum ki issue ka bangi hap ban ya ra kakatkom ki isu kabangi hap bane kendo hangtai hadalhi but ngan banbyang sa isin habang ilay shadalhi nidon kam ya kajing itrelem chong kibabun kibalang ya kabagin yo banra ya tagimat kijura chong kajat benrew kajongi ngangamong baditang mga obateplot nganamong titang mga obastatlut hendai nidon kam ya gajing itrelam alang yiran kam ya gajing yarap la alang yiran kam ya jing snok tilang ya ka bangin pinbha ya ka ni gajala kajongi te khublei sibun khublei si jarngu ublei bin yo pun kan kulpi shaben kot shan pinwai kan ga meeting ga sobha ban ya khotlem ye phi ya ka ba mi sene sakhmat ya ka bangin yo pun pertapra laisien laiwat kom ga ching pen daw yer ngiu ya ka jet ben ri ko jongi ben pen daw yer ngiu ya kari khasi jantia ka jongi ben pen daw yer ngiu ya ka long din man din ka jongi ben pen daw yer ngiu ya ka imlang ka salang ka jongi tingia khot ya wer phi ben wan sakhmat ya ka bagin yo ben pertapra laisien laiwat coba nanti Ali. Toh. Ye perta pratlai sin laiwat mo. Ingat kabas kemba pra ka PPP kin yo iga jingjop ka badan burong hakani ka by election but ngangit kemba PP don ka jingat ya kabaka VPP kan yo rupan sensar house nam arajar arupra hagane kajala kajongi pidane mata kajingan tonya pertapra laisen laiwa
Hopra! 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 Say sin. Hopra! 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 God bless you. Pelun hi berokawai. Bat nga ai kublei pat ye pigi pai ba ki baya don hane sa sisin pat bat pilaya sa sitom lang bat ni hakane kapor pa pila thai pilaya sokrai kata ngai skamba da ka jing it bat ka jing skam ka masem manya karsan ne ne ka parti jongka VBP ngai skamba Pinlai siying cha semra da kajing sokman kajing sok kaman sem phimdan kano ka jing atatian bat ngai skhamro akasi ka ba ngi dei ban ai ka bot bat ngin sa ai bai hakane ka sap jong pra te ngai skam tak ne hing ai khuble phi te nai lai suk lai san sangi jong hing bat kana ka jing yalang jong ngi ro menta kalawai